Pyrkhat kumno ke Spain kalong ke Pyrkhat house nam arja apnreu. Kila job ia ke Portugal jong Cristiano Ronaldo, ke France jong Kylian Mbappé, bat ke Argentina jong Lionel Messi, banra ia ke FIFA World Cup. Shua ba ke World Cup arja apnreu kan sedang ro. Kikmat paro kila phai shagi superstars. Cristiano Ronaldo udang ilekai ha ke World Cup ke bakadu jong ke jingïalehkai ke bawshung shit jong Kylian Mbappé ulat mo ban poi sha ke final World Cup ke balei sin enter. But Lionel Messi ubala live hundai snem karta ulak mi lynti ban lam ya ke Argentina ban job ya ke World Cup arsin enter. Henry haba ke tournament ke lakut ke kubor ke behetam kam poi shapang uno na kini ke superstars. Henry gade shapang ke Spain. Ha ke round of 16 ke Spain kalaya kendo ya Cristiano Ronaldo ubalong away na kinong tap goal bakraw tam ha ke history jong ke football. Ubakwa ban pelong ya ke World Cup ke bakado jong ke bomla ban klub. Kipaj ba ki kimi lynti ya ke jinghiar ke bakraw. Henry ke Spain kala job ya ke Portugal da Lionel. Bat ka jing-angud World Cup jong Ronaldo kala kot hangta. Henry kata kalong tang ka jing sedang. Ha ka semi-final ka Spain kalaya kendo ya ke France. Kawai na ki kynhun Pyrkhat tam ha ka liang ban tap goal ha ka football perthai. Kabadan ki klor ko Mbappé Dembele bat Olise. Henry ka jingïada jong ke Spain ka khanglat ya ke France. Bat kam ailat ya ki panpen ibor habara ka jinghiar Michael Oyarzabal bat Pedro Porro kila tap goal kat ba ka France kam syamala pen tap wat tang ka weru ka goal. Henry ka Spain kadang yai beteng. Ha ka final kila ya kendu ya ka Argentina bat ubreu ba ka berthai football para ka wei kala kminti ban yo ya Lionel Messi. Messi ulabe ya ka thong ban job ya ka World Cup ka ba arjong Henry ka Spain kam dan jingmut ban ailat ya ka no ka khana jingchap ka phylla. Ha gamit ka ba shis pan reu Ferran Torres ulat thep ya ka kol ka barai ya ka World Cup. Ka jing-angud jong Messi kala du na bat ka Spain kala long kinang job World Cup. Bat ka banta ka ba kham pelatam ka Spain kam syam la job ya ka World Cup. Namar tang away superstars. Kila job namar kilong ka kynhun ka ba pura khat arngot kirang ilekai kaway karukom ilekai kaway ka thong. Haba ka tournament kalakot baro ki superstars jong ka football kila sha pynrem na. Henry ka trophy kala don hakti jong ka Spain. Namar house nam arja pynreu ki superstar ki ba hetam jong ka football kim syam la job. Henry ka kynhun ka ba pura tam ha ka football kala job. Sekarang pa perlaw like pa subscribe na ka bentagi ko sports ko play shipon.